Hai paralog kiba day kinong Krisyan ba it bat baro kinong sinong jong jalame kalaya kibala cu Krisyan shirham ya ka sunong kendong ga jongi kabadai ga cingtem ka bangi cutem he kibabon ki caka ngilalong kumne ka bangilong day leng ba de ka cing Krisyan ka jong pi ban ngi su kumen ba kali ka kuntem ga jongi ka ba PUE menta menin gidang syuan pai na po silshar hak ba ga yo kibala hak ba kilayo ban lek ban yidon ringkat bat ki para hadok para senam jongi ke basa ha silshar haga jala asam ban yo balik ke Christmas bat ki ban menta pada ngin penkut ya ka jinyai lenti jongi na kamtau senam arjar aflai hang ni ha mau sendram ban ngidon menta ha kalenti ban lek sha lauba bat ka program jongi kan sedang san beje sibet tene kalian jongi ka sunan nong kendong nyim no ne ban IP ya ke ai ke ba pila ai hello jongi pila Krisyan bat pila ai men siam yengi nila long kum de kumangilong ni sukmen ska de eru ya ka jing comment ya ka like ka subscribe ka jong pi wat apa deng de jing duna ki babon kan rei pila ai men siam yengi ba ni tur ba chakmat slam ka no ka jing ranten dei long ba ka jing ai men siam jong pi ki para do prasnam nila long kum de kumangilong menta nila yo ban litem shabar jong kari jongi ngidang suan pai shen na po Bangladesh bat menin ngidang wan pai sil shar bat menta yin penkut no e ka jing ya lenti jongi na kaptau snam arajat fly hang ni ha snong mau sendram bat ka program jongi kan sedang biang na do lai tarik ter na ka mentau snam uban sawan na ka mentau benai Januari yang imno ne ban IP ku play shibun e ya ki parlok pa i ki para do para snam ki bala ai ka jing Krisyan ba shirham ya ka konhun tam jongi na ka leng jongi imno ne ai ban IP kay bangidon man ong kolong kasur na nong kendong ni ai kublay snam tmai basuk bakmen ya pi baro kublay shibun